lai sang mas bekut nomor lai spa saupo. Lai spa saupo. One paraya royu try. Hallelujah. Dan manil maudong play. Hallelujah. Rasu try la jingayu. Hallelujah. Laki sabtu yakenun. Hallelujah. Bakrau badan bor. Hallelujah. Menong simadon caro. Hallelujah. Ha kakatang ukpa badukun badamensem bakoj. Amen. Ka jung e jong trai jung yu Jesus Christ bad ka jung e jong ublay lambat ka jung selok jong umen sem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Ngis ngungu ngiyaro ngi pendan boram yo blay na kabanta baro ki jung e ki jung kerku ki ba ulat hesay ha ka jung em ka jung e karpang e utrai blay uladon rengkat bangi ha kilai sngi ki beladap bangi lala ban pendap da gejing ai e gejing kerku gejing u da gejing don rengkat gejing u ya Kamega Bible Convention balang ba ki ne kilai sngi ngilai yo gejing e gejing kerku shibun e na kikti basbon jong trai ublay jungi der matgadau ha kana ka step ngi pen pau gejing sngungu ka bijing ro ya trai ublay jungi katba ngi trua ya kane kamas ke bekoj kohan men ko para habang yang hakmat kaduan kadupat ke jungblay utrai unang epen kan mau yang abade pi bakat no udap da kejing e yang i iway pa iway kat no sisha unang kwa yang i bamangiru ngenang dap da kejing e kejing kat no ukwa bandon rengkat bat ngi ban yaj rengkat ban ngi man ka klemat nama rutip balang ba kejing yaj rengkat kejing ban ngi nginang la susu ban em kata kejing em jong kejing e ban em ya kata kaktin ke ba ula ai hangi der mata kadau ha kan klemat to ken ngin kuslai lagi jong kipop ki jongi ban ngin pen map hakmat utrai nag banta baro kipop ngapla hau blay badan bor barok pada pi kohan men kopara bang alale pop shibun e da kejing perkat da kikten da kikam da kejing leklet da kejing le palat junga da kejing le palat junga da kejing le palat bakrau e junga damar kata karpa de kamaria bakoj kamar sias ya ki angel bat kirukoj pada pi kohan men kopara banduai nak banta junga how try blay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kejing embom chukut amen Try kindrat ko blay isne yangi Try kindrat ko blay isne yangi. Kristo mako, Kristo ramkono, benim jongi benim yangi. Try kindrat ko blay isne yangi. Try kindrat ko blay isne yangi. Kristo mako, Kristo ramkono, benim jongi benim yangi. Tongin ya duai hakane kamas ke bekut ngi duai na ke benta
kaying kasam jong iba lumbor sing lengkoi bat koni markanti marwen bat arngot kikun kikti jongki nagbanta ke jingkoi ke jingkia jongki bat komjuro bakin light na kabishni bat kindan barbor ha ka jing air ngeu ngiduwairo nagbanta kaying kasam jong ban job lang khongwa bat kikun kikti barokhot ki hanman ki para ki persa bakin dap barbor ke jing ke jong blai bakin dan apreng ke jing kot ke jing khia bakin yo ya ke kamai ke ji ke babaha bat ke babiang ngiduwairo nagbanta kaying kasam jong I Beatrice lengkhoi bat kerpang nagbanta I balarisha lengkhoi ba in khasuk ba in light na ke jing shitom kumjuru nagbanta iklong chung ngiduwairo nagbanta I Edwina lengkhoi banyo ya kamet kabakot kabakia kabapura ngiduwairo nagbanta I Shinta Davis Imli by dan mentai dan apa yang kajing pang kajing stem ai ba lengba kajing duai kajingi ublei mktai I inyo ya kajing kot kajing kia kabakham kloi ngibu akmar utrai kumju ya kajing temu jongi bara kajing don kam jongi kamtame ngiduai kerpang nagbanta kine ki khon ki jongblei ki bawana kiwe ki jaka na kiwe ki jela ba kilai pai sla ke jong ki kesam kin yo ya ke jing koi ke jing khia ba kin poisuk koblei badan bor baro ba im jinom uba ha ke jing ba shlei jong me palat liam ban ya ke jing dawa bat ke jing angnut jong ki to ki ba kerpad ya me tot he kerhai halor jongi ya ke jing isnei jong me ba menmap ya ke ba ka jing tiblem ka ting bat ba men ai ya ka ba ka jing duai kamnot ban pan daw trai jing Jesus Christ u khon jong me u im bat basan sha ring kat ban me ha ka jing long ka wei jong amen semba khut u blei chunam la chunam amen Kajing sedang jong ka kitab jong Jona nang ye lupa. Kaktian utrai kelawan ha ujona ukunjo amitia. Kaong to yeng jot khile cheneni be kata kanong ba ka bakrau batuk ang persya ka naba kajing boman jongki kelawan poi hakmat jonga. Henry ujona ulai yeng ban pet shatarshi ban hakmat jong utrai ulai hiar Sejoppa bat ula syam ya kaling kabalej ya tarshi kumta ula kiu ya ka bat kumta ula kiu ula siu ya ka bailing bat ula lej ya tarshi khnang man jingai bak na khmat utrai Henry utrai ula pin ki ya kal ka bakrau haduriau bat ladon ka eryong ka bajur halor kaduriau hadu ba kaling kalatap ban pat te ki maji kila syapting uwei pat uwei ulak angshala ki jong ki blei bat kila bread ya ka jingkit ki badon hapo kaling syapo kaduriau nang ban pensting ya ka na ka benta jongki Henry ujona ula lej hiar sya ka benta syapo jong kaling bat ula dem thia bat ula yo thia lengai kumta orang ba jong kaling ula lej u bat ula ong ha u phimut ayu da ka ba phile kumne phi ubayot thia khi judge bat khod ya ublei jong phi le se uta ublei un isin yangi ba kumta ngin omyam te ki majik kila ong paramaki ale tongin ya khalai no sep nang bangin dop tip na kadau jong no ba kane kalanot kawan hap halor jongi te kila ya khalai no sep bat kano sep kalangat ha ujona nang ta kila ong ha u haya thu yangi dai na kadau jong no bakane kalanot kawan hap halor jongi pitrei pikta ayu na ei piwan bat ka ei ka rijong pi bat ki dei na kano ka judgment riu te ula ong haki ngadei u hebru bat ngating burom ya utrai ublei babenang ubala thau ya kaduriau bat ikaringkeu te kita ki breu kila syapting hadu kata bat kila ong ha u ka ei kane ka phile mar kita ki breu kila tip ba ula phet na khmat utrai na mar ula itu yoki te kila ya ong ha u inle kumno ya phi ba kaduriau kandup jai na ka ba
na bentajongi namar kaduriau kalanang khedeu shushu ula ong haki shim yanga bat berat yanga haduriau te kaduriau kan sa jai jai na kabentajong phi na banga tebba kadai na marjonga bat kat kane ka eryong kabashir khai halor jong phi lajar kata kita ki breu kila kawa dukhi dukhaj ban penpoi ya kaling sharing keu Henry Kim la satya namar kaduriau kalanang khedeu shushu persya yaki kumtai kila kaang sya utrai kikerpat ya me kotrai wat sya bangan yap na kabenta kajing im unie ubreu bat wat bin kipap hangi ya yakas namba loiloi na me utrai melale kumba melamon kumta to shim ya ujona bat kila berat ya usyapo kaduriau mar kumta kaduriau kala jam jai na kajing khedeu jongka te kibreu kila ting burom ya utrai haduk kata-kata bat kila terwaya kajing kinya ha utrai bat kida smai artat ha u te utrai ulah hukum ya udokha bahe ban ngoj ya ujona bat ujona ulah sa hakpo uta udokha lai sngi laimit te ujona ulah duwai ha utrai ublei jung u na kakpo jong uta udokha bat utrai ulah keren ha udokha bat ulah pri ya ujona haringkeu kaktin jong utrai Ni songo yau play. Nambaran Reus Pak Sampusa.
utrai udon rengkat bat pi. Ka jing pule na gospel bakut kat kum ulukas. Ka burom hame kutrai. Hakata kapor hakmi uwe ustad an ulayeng bantenju yau jisu uong. Konong hikai ayu ngadai banle bandubyo ya kajing bom cukut. Ujisu la jubab yu la to ayu hakaan pipule ayu hangta. Utau bre la jubab pin I yau trai ble jung pi da gadanut jung pi baro da kamansim jung pi baro bada kabor jung pi baro bada kajingmut jung pi baro. But yalau paramarjan kumba yalade hi. Dev jisu ulong hau. Pila jubab ya kabadai tole kumta bat pin saim. Hanrei maupat ubakwa ban penkesan yalade ulakli yau jisu te uwe uparamarjan jonga ujisu la jubab uwe ubreu ulahiar na Jerusalem sha Jericho bad ulangat ha kekti kinongshun. Kiba enda kila lute yu bad kila sho yu kila petno bad kila I yu kum ubayab. Te kajiaran khat ba wei ulingdo ulalej hiar na kata kalenti bad haba ulayo I yu uyaj la kayaj. Kum juru wei ulebi haba upoi hakata kajaka ulayo I yu ulayaj la kayaj. Henry uwei unong Samaria kat ba udang lej upoi hakata kajaka bad baudon utau breu bad haba ulayo I yu ulasngeu sen ei. Te ulalej u bad ulaspan ya gijingmong jung u udat te ada kumpniang bad kawan nangta ulakentiu yu ha la ukada bad ulayalam yu sha kaying basa bad ulasumar sukher yu hakasngi kebabot ulasei ardenar bad ulai ha utraying basa uong artat to sumar yu bad kat kaba pipen lutam ngan siu enda ngalawan pai. Uno na kine kilaingut pitharai u bapen I baulong paramarjan yau tau breu belangat ha kinong lute. Ula jubab uta bale isne yu teu jisu ulong kilej batole mapiru kumjo. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ku Chris. Kohan men ko para menta ke step lengba ke gospel u jisu u kwa yangi bangin keli ya ke wei ke jing keli kata kadai u ei u para marjan jonga om dei tang bangi haban keli ya kane ke jing keli Henry u jisu u ong yangi ro kumjo kilej batole mapiru kumjo. We need to ask one question in our life today. And not only today, but every day, who is my neighbor? Asking this question is not enough, but also we need to answer this question by the word that Jesus says in the last line of the gospel, go and do likewise. Kohan men ko para ngitip uei para marjan junga bat jungpi. Kat kum ka jing snutho jungi ki para marjan jungi kidai ki breu ki bamangi ngi thu kide ki breu ki bamangi ngi yajan ki breu ki bamangi ngi yo I man kasngi ki breu ki basyong ki basa saudong jongi man lakapor kata kade ka jing snuthu jungi kumuta para marjan ne ki para marjan jungi hanreu jisu menta kasngi ukwa yangi bangin le palat ya kani ukwa yangi bangin snuthu palat banya kaba ngilas nutu menta. Ki para marjan katkum ka gospel ke bau Jisu ong dei ki breu baro keleng jong kane ke perthai.
Kibreu ki bangi menjioi. Kibreu ki bangi mitho. Kibreu ki bangi mesngotenat. Baro kidei ki para marjan jungi. Haba pile jinglej. Pioi ubreu. Uba pimitu. Ubreu uba pimpat jioi haka jing im jung pi. Yolesi uba nakano kano ka jaj ka kenca. Uba kano ka jela lene ka niam karukom. Baro kita kidei ki para marjan jungi. Hoj mentangis nutu kita baro lane ki bru baro ki bangi kentu haka jing im jungi. Ki bangi itu lane ki bangi mitu. Ki bangi kentu tangsis ngi baro kidei ki para marjan. Ngis nutu ya kata mata. Hanrei ban nutu ya kane ka jingmut jong kita ke para marjan jungi kampat biang. Ujisu dong ong susu yangi bangin dei ban eje ki nadu kadanut. Ngidei ban eje ki nadu kamensem. Ngidei ban eje ki nadu ka jingmut ka jing perkat. Ban ngidei ban eje ki da ka bor ka sor ka jungi. Kabamut bamangi habangi i bagi to ki para marjan jungi ki don kam ka kam yarap ka jungpi. Habangi yo i ne habangi te ba kito ki para marjan la ne ki breu ki badan hasau dong sau ker jungi ki don kam ka kam le isne ngidei ban don kam ban kener ya ki kti ki jungi kata ka bau jisu ong ki le to le ma piru kumjo kumbang i une unong Samaria haba uyo i yau ne ubriu bala sha luti ubriu bala sha sho bala sha i kum uta ubriu bala yap ngiyo i ulingdo u i no ya u kramdan kata ke jingis nei ngiyo i une u lebi ru kumju umdan kata ke jingis ngau sun e u hanrei une unong wei une u bomdei u bangai blei nong Samaria u don ka jingis ngutu baumne u dei u para marjan junga u penlut ya ka jingmut ka jing perkhat ka jing u penlut nadu ka danut ka jing u nadu ka mensim ka jing u dei mata kadau u yo i ba udan kam ka jingirap dei mata kadau u don kata ka jing isnei ya une ubriu. But kane ka jing e jing u nadu ka danut nadu ka mensim. But nadu kata ka jing mut ka jing perkhat ka jing u ka penlong ya u ban penlut ya ka bor. Ka e kata ka bor ka ba une ubriu penlut. U penlut ya ka bor jing u da ka ba u pen khoj da ka ba uspan ya kita ki jingmong da ka ba u kid u ba ya u ra ya u ha ka ying basa. But da ka ba u penlut ya ka spa ka peu. Kapisa katengka ke baudan. Ko hanmen ko para kane kada ke jingkhot ke jong utrai yang abadi pi. Kampat biang yangi bangin tip bangi don ki para marjan saudong sauker jongi. Henry ngi don kamken ban it yaki. Ngi don kamken ban le isne yaki. Kane kada ke jingkhot ke jong utrai yang abadi pi ko hanmen ko para. It is not enough for you and for me to know that we have neighbors, that we have people around us, but we need to take care to them. We need to love them. We need to extend our hands when they need our help. Let us tomentang in duai ngin pan kabor ka jongblei knang ba ublei utrai kan rajngi nong ai yangi kabor banginang la susu ban snuthu ya kanai ka jingkeli bangila ban jubab ya kanai ka jingkeli ka bamangi ngila keli bat kumjuru bangin la ban penpau ya kata ka jing I ka ba utrai ukwa yangi bangin le den mata kra menta kasngi ko hanmen ko para habangile shagila ki jong ki ying ki sem ka jungi habangile shagi jakatre jungi ne kano ka jaka bangile ngin le ya ka e ka bau jisu ong ha ka gospel ba menta kasngi khile batole ma phiru kumjo en yoro ya Jesus Christ Jamla chinama. Tungin yang ngin plai la ka jong ka jingei ngangej hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau padahal Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pon man sem ba khoj ya bala khana kamaria te sati ya bala shala bein ho popintus pilatus la sanar pna yu la ya bala teb yu ulayar shkibayab hakas ngi kabalay lam ipat ngi kabayab ula kiu shabneng usong shikaman ublay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar kib imet kabayab
ngangai dahau man sim bakoj hakabalang Katolik bakoj hakajing salok kerukoj hakajing map ikipop hakajing mi pat kado bad hakajing embom jukut amen Lai spa and repupra. Lai spa and repupra. Sim ko try ting in jonga. Ai ti lu yala le ame. long bakutan temporana marka jengko rahan jumeng laya pedang yo ko mang terah musa jengko jengko kalau ko jengko jam nang sejenam amen dak mewan Sim ni kiti jonga. Bangan tretang dazing in yame. Sim ni kita. temporana marka jengko rahan jumeng Bangan raya rotan yameni. Sim kabur berkat jonga. Bangan titang yameni. Wai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna kmadu bleu pa badan bor baro To try Time yang kena kiti jong pi na ke banta ke jing ra bat boram bat kerteng ke jungu ka jing mantoy ngi bat balang ba ko jungu baro ko we Top diang ko try ngi kerpat ya ge jing kenya ki ba mehi melaseng labo daki hukum jong mi badaki ne ge jing maya ba khoj ya ki bangi terwa kum ke jing shakri badai hok jongi tos ngeu san ei ban pandap pura hangi ya ke jing pun khoj jong ke jing suspa jong me dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. token tiu yalaki donot Ikan tiu ki sau try. tong nang utrai ublei jongi Ya song hok bat kadai. Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen im yangi. Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame. Ko kan rat ko pa bakut ko blay badan bor bat bom chukut. Ling ba utrai jungi u Jesu Christ. How ba me lamon ban pantamay ya ki e baro. Da ka ba me ay bantalem hangi ya ka jingdap pura jong u. Namar watla ulong hakadur jong ublay. Penban upen suda yalade. Badakas nam jong gading pna jong u. Ulawan ra ika jingsuk ha kaperthe. Namar kata lakentiu ya u halor ki e baro. Bad ulapan kelalong katamay jong ka jingpen im bom jukut. Ha kito baro ki bakongu yame. Bad namar kata ringkat bad ki angel bad ki arkangel. Ki kats im bad ki hima. Bad baro ki pat belin. Bad ki bor jong ka beneng. Ngi ruai ki jing ruai ro yame. Bad ngi pen bena kalem sange. Ubakun, ubakun, utrai ublei kipan. Neng pertesa wadaga burang jong me. Usana, usana, torwa ublei shatron. Usana ublei junon. En yaro yubawan agak kerteng utrai. Neng pertesa wadaga burang jong me. Usana, usana, torwa ublei shatron. Usana ublei junon.
Dasisha melong mukut katrai katamay jong kajing kuj baro. Namar kata ngi karpat yame topen kuj pen kentang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong trai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngaw baha ula pediang ya kajing sha sutom ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesendran u ong. To shim batabam na kane pibaro. Damar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kaju korkam endala layabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kesendran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai bad bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Katasin bagi Yune upo bagi dilakane katuri Ipen pena kajing yap jong me kotrai Tadadu Nama kata ngi bapen menta ya kajing yap bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yokpu jong kajing em bad yok kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dem namar melanyew yangi babet ban yang khmat jong me bad ban shakri me dak bas ngoret ngi karpat me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapani tali ka wei daw men sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatla kapertei batopen jana yaka ha kajing ej rengkat badulio ukpa bakho jungi ubulbat ubishop jungi badbaro kilengdo to kan maulem ru yaki hanman kipara shenrang bat kentei ki baliothia da kabakermen ya kajing mipat badia baro ki balaklatno ha kajing isnei jongme to pediang yaki sha kajing shai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi karpat yame baringkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat banginira bat pendan borom yame daw kun jong me u Jesu Kris. Dau lembadu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha gajing long ka we jong man sem ba ku baro ka baram ka jingira junom la junom amen. Kumblah kum yang i daw nong penem bat kumblah hikai ngedektin belai ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong kabukoj karteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kandeu kumba habneng pa yingi menta ka jungbam jungi kabahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi kebalas neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing penshoy hanroi de pelaj yangi na kabas neu to penlaj yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jungme to ai jing suk jing san yakisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi deng ap kmelanti ya ka jing kerman bakoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi
u Jesu Christ. Namar kecumi kalong kaima, kecumi kebor kaburom, junom la junom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi Henry ya ka jinge jong kabalang jong me. Badha ka jingsbun jong me. To ai ha ka ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei. Kat kum kamon jong me. Mame ubim basan syar junam la junam. Amen. Ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi. Rengkat bad piru. Tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi jingsuk bat pi jingsuk bat pi Kukun lang produble, bikin before birthday. sana yangi Kukun lang produble, ai long ka jingsuk ka jingsuk ai Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit no yaki pop jong kapartay suk yang ik blasakot syakane ka jing kawai jong ukun lang broad ko kanrat kam song hak man rong apo kayeng ka junga resh ang tang ktir kamen sem junga kan sakya i kamat kas nama krus kan ribat kinilam yangi sya ka jing imbom jukut amen.
Bokpa upaha bening to ai bagi jinge pamil ayangi au pun jume u Jesu Christ u henmen jungi baga teleding jong kajingi sebun kan kelang hidulur jungi dau mensim berpuj kan kersiu yang hangi yang jingkermen balakerku nak benta kajingwan jungi haima jume to ai bagi jinge jume kan penkeladur yangi sakin ulur lengka bomju sangtai ban bet ki sembai jang gospel tuai begitu ki sembai ki berkeladur na syafa yang jaj bendriu pada kepercayaan mariang baro kawai aga jing kemilenti bertikna yang kebeneng bertemai berkepercayaan bertemai abai nai ki bor jang boman laweng no ke boram jeme kenting shan junam tuai bagi jing jang ke jubili kan kersiu yang hangi ki pelrem jang ke jing kermen ya kecing alur cikitia kecing kecil apa ai berkata kecil kecing ai bersapriang yang kecing kemen kecing suf jong nong sispa jungi setelah kepercayai sampai mulai jungi balakerku junam along keburam berkecing ero junam amin kupa jungi bah beneng kelong kebaku jikateng jume kewan kima jume kelong kemon jume ha kendeng kumba beneng tuai ngimta kecing pam jungi Toma bingi kerekam jungi kumbani rima bilis nevingi perwadalami sakajung pensoi Dwell pelai jungi nak besneu amen Kublai Maria kadar kecing utrai jumat pala kerkuya pala kecing kentai pala kerkuya sok poi jong pau Jesu Maria berkuya kemi jong lay kedua nak bentar jungi kepop mentar berkepor kecing jungi amen au pa barokun baram sim khoi kumba kalong pa maningkong kumjumenta barabo junam la junam amen tong in yaduai to ai ko blei badan bor baro ba en pan klain bat pan kedang pura yangi da kine ki sakramen ki bangi layo pediang kenang bangin kelalong syagata kaba ngibam dau kris utrai jungi Utrai dan rengkat bat pi Blei badan bor baro unkar ku ya pi Ukpa badukun pada mensem bakut Amen Tolisuk ij basyakri utrai Daga jing im babha jang pi Ngis ngang yaw blei Laispa atusan Laispa atusan Jesu Christ,